ka kubor syapang Christian Ronaldo bat ka samla barim Jong. Orang yelekai football bapau nam haka perthai. Christian Ronaldo bala pau bha om tang haka jing yelekai football Henreiru haka jing im shimet Jong. Akis nem bala leit no Ronaldo uladan ka jing yadai ka bajan bha bat ka bapau bha bat ka wei neki model na Russia. Kini arngod kilas dang ka jing yadai nadu usnem 8,000 shipau bat kila yayai adu usnem 8,000 katsan. Haki to kipor ki ju pau lang haki jing yalang pat ba ka jing yat red carpet bat haki advertisement baper Henry House nem 8,000 katsan lapen tep syaka perthai leng baki lat patai kubor baki lapen kut no ya ka jing yadai juki kim syam la ai ya ka jing batai ka babania halor ka dau jong ka jing ya lat juki Henry la ong baka jing ya pher jung mut ka dai ka wei na ki dau ba hadian kata Ronaldo ula betang syakmat haka jing em jung o bat menta udan ka jing yadai ka bas kam bat ka Georgina Rodriguez kini arngut kia emlang bat kila donru laki khun ka jingmut ka bakong san wat hapdeng ki jing kala haka jing em shimet o Christian Ronaldo udang beteng ban long away na kirang yelekai bakraw tam haka perthai